Confederation of Khasi Jaintia and Garo People of KGGP bentang sikla ai ka dorka suba preston tensang usimbol menteri ramba ka sarkar jilla uba pedroi ka trat boarding aka bakila panji shai ror ka jing pentrei kam Usman Mita na ki yang ba pher jong ka jilla te ka seng ka panjing shai ru ba hadu mentai ka dor jong Mita ka penbon jing mo diupat ba bat ka te ka long ba asna menshwa ka shong dor kumba lai haja nyos pasan phau yu we Mita ba menta ka kiyo shakasan hajar we Mita ka bala long ba kat kum ka LOA Kador jong mitar kalong kandai haja saus pa sausa point sausa uwe pakatai kami kajing arsatian ka bajor jupat ba. Tuy nakalang jong i kum kaseng ru i shim kabu habangi kedu yau mo deputy chief minister jong jala bangi kali hiru ya kajing ja basungsi kaba mli tang basungsi kajing leran hiru ahmad prathai ya jala ka jongi ya kajing hap kata ka kadum bah pedeng do kata jingsna jangka Magaria Legislative Assembly dan nakaliang jeng iru tempa ko jing sosi bat iong ba hakini ki sisni osni kin sa shong ban perkhat nakaliang sarkar banwa ki daw kai ba perlong pia kan ka jing tre ko assembly ka bentar bah pedeng makan ham spo ti ba min pe hi ba dan ka failure habadan ki civil construction kadon ka daw mo te ka daw kala pandai ki ong bakala pandai na ko ka design nere katkum ko repeated form na IIT kaban design bakan dan kata kafir ka design jaka te katrai warni ki ba ki non technical person ni melawan priang te ne kata te katrai lada nakaliang jaka purity ka ong bakadan kafir design ni hapan pej pat kai bukan ong nakata ka IIT he New Delhi bakan ong mo lada ka priang te kata jeng ong jaka state government jongi bat ka paar kalong ma ngi mat bunsi di kijing tray dan kijing compromise ya ka quality of works bunsi kini ni dijuja mo te bali ki beliau pakino ben compromise kita ki hamtam kini ki mega structure building kijing tray ki bahe wa de ki spark tam beli kino ben compromise bunsi ni dakadan favoritism mo favoritism nakaleng sarkar yak ki company bunsi ni di company hi ki jual dan board hiru na try isnei engineer ke jangi kap long nyong ko nyu kinumlah ban keren rem ti company kilaman le kat batuman maki te nakalang jong hi kaseng hi ni penramjur ya kan ka jingjang bat ingit skam ba kibri bentar kapan penurlong ya ka jing penha ko ya kan ka mat deng juga assembly kepada ka jing le ra ni kum ka jala ka pakongsan ka sarkar ki di banlak ka jing sisa bu pai ba un sai karong kam ban thung ka kon independent ka balong mo kon laju ban toket lara ka dei nakadaw kata ka jing feel ka design ne la ka dei nakadaw job kata ka jing don ka jing inferior quality of works de ban lap ka kata ko ban don ka independent inquiry ban lap ya ka jing sisa